Inqilab Zindabad! Inqilab Zindabad! Kinongelam ka CCOR MAU minta ka sngi ka pratarik unailar arajar arpuar kila penlong ya kejing ki ban penpau ya kejing persya halor ke electric amendment bill arajar arpuar laong bala da Pyntreikam ya kene ka bill kindan bun kejing Ktah habaya dei bat kejing Pyntre ya ka kam kila kintu ya ka sarkar Jylla bakan tuklar bakan pha jing tho sya ka sarkar pedeng habaya dei bat kene kat kum kejing ong presiden ka CCOR MAU uba PK Shulen kidan hadu arpo nyolak kinong tre ha kylleng kari ki balaya mi ban persya ya kani kabil namar balingba kani kabil ka sarkar pedeng ka kwa ban wanra ya ki distribution companies kini ki company kidan kam tang ya ka registration but kim dan kam ya ka license ban ai ka boarding kani kabil kanum ailat ya ka SLDC bakan supply ya ki boarding ha ka Jylla Bynta ka sngi ngi kinong tre jong ka MECL hapo ka shatri jong ka Coordination Committee of Registered Associations Union ka ba kitip kung kor ma ni mene ngila ya lumlang hang ni baro ki employees amdai tang hang ni ha Shillong hanrei haman ki district headquarters kila ya lum ban persya ya kene ka electricity bill ka ba ka central government kala wanra hapo ka yeng thau ain bahakle do ka kata ong ka parliament te ngi katkum ka jingbetha ka National Coordination Committee of Electricity Employees and Engineers lane ka NCO triple yangi ke badai ka chapter jong ka NC triple ban ya persya lang menta ka sngi rengkat bat baro kari hakaba ngila yo jing tip entan ba baro ki ar pho nyau lak kinong tre jong kini boarding ha baro ka ri kiwei kila ya mi shabar ni jing tre jong ki kumbingi mi menta ka sngi pan persya ya kene ka electricity bill balengi persya ya kene electricity bill kadaw benung kong du ngi persya ya kene electricity bill namar balemba kene ka bill kini central government ka kwa banwanra ya kini ki distribution companies kiba don kam tang ka registration kim dan kam ro ka license ban ai ka boarding te but kini ki distribution companies haba ki pan ya ka permission jongki ya kini ka permission la kheng bek bala yo what Lada ka office ka bandai ban ai ka permission Lada kam ai hapo kan ripo nyo process ski kata kamot tang ba apply ya ka registration ladum yo ya kata registration ru la long. Since 2014 our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.